ka jinyele hapdeng ka Israel bat ki Hamas kalanang jur hadu menin kasngi. Si hajar arspangut ki Palestin ki layap. Si hajar arspangut ki Israel ki lamensau ki long. San hajar laispa kendai ngut na baro arliang mentala laisngi kisya ya ka tengan kasliang ane ka umwat bandi. Kumba penkenmau hangne ka Gaza kalasya nyalut haka Israel nadu ya ka bam kadi ka umpniang ka umbam umdi bat kalai ya kita baro ka Israel kala khang klempep hadin kato kat nisengi kibru ki lashu yap tangan lani yap klem ka Israel kala bomlut ya ki jakatre kam jongki Hamas la bomlut ru ya ki office tre kam bomlut ya ka jakasa jakasyong jongki Hamas kumjuru kila bom ya ka office trikam kileno jongka jihad hagasa ki Hamas kila ong ladaka Israel kadang ye beten ban bom ya ka Gaza kinsa penyap ya ki nong Israel kiba rabor palat sispangut ka Israel kam syam la pensya kor kata silak ngut ki sipai ka Israel kaba kensai tam kila tawir ban yo ban penlait ya ki basya lebor ka Israel kadon silak nrupu kendai hajar san spangut ki aktif soldier saulak enrulak san hajar ngut ki sep personal lailak ngut ki sipai Israel ki la long ready sijaka masenda bat ka Gaza ban ap satang ya ki hukum ban sedang no sakathma na khendeu na suny na ki drone bat ki jak na khendeu da ki kali thma kenthop ya ki top ki man ki ar tel military u prime minister jongka Israel ulaong basyan nginsa sar sana rengkeu bat wei u dekat ka Hamas on samat ya ka jinyap ki nong India ki la terwa daka monsngubha syaka Israel baki long ki balakloi ban yarap ban yale ya kane kathma Henry ka Israel kala ong ya menta ngin ngimpat don kam ya ki paralok jongi ban yasnokti namar baka bor jongi kadang biang betar ka Amerika bakat arngut ki nong Amerika ki la sya penyap haki Hamas Joe Biden ulaong ngin aila ya ka Israel bahkan yale ya ki nong shun jongka tang umdei ban penkeng ya ka an kathma ki sipai ki lah ker tawir ya ka Gaza kumta ki parlok jongka Hamas kim la shu ban penpoi ya ki tiar thma syaki ngin pat penja kerteng sundon ya ka Hamas hangne haslap khendeu ong u Benjamin Netanyahu prime minister ka Israel